ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ha kajanmiat jong ka life trek ulber arjar panrio ki nongsong shinong jong ka shinong East Khasi Hills District kila yobat yo way ubrio ubayad wir hasurok ba jong ka National Highway 40 hasurok dauki bad ya uni ubrio kila letban IT shakishipai BSF ki badan ha BOP Henry uta ubrio ula penithu yaladi ba udai Muhammad Fakira Khan bad udaina Delhi Ula yathu haki BSF ba haka arp khundai terek ulber arja punrio u paralok jong u bela tep kerteng kom u raju ula wan yalam ya u shaki kaput jong ka East Khasi Hills daka bakam ba on yalam ka sha yeng jong u ha Assam Henry ula sha shet penban ha utau paralok u bela shim ai ya kepisa jong u nyau hajar tingka Bat ula ralut baro ye kitiar kitar jong u ba kentup ya ka Aadhaar card ka PAN card bat ka mobile phone Kani ka longkat kum ka khubor ka baki pulet kila palat ba ha ka website jongki. Hey, up, ruko. Shwa ba finshet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry Pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo.